jong ki jingeh. Uei u bym pat mad jingeh? Uei u bym pat mad jingeh, rah kti. Mano ba la mad jingeh? Haleluya. Nga ruh, include lang ïa nga ruh. Nga ruh nga mad jingeh. Haleluya. Ka jingim ka jong nga bad jong phi kaba ngi im ha ka pyrthei, ngi mad ïa kine kiei kiei ha ka jingim. Amen. Te kane ka jingkylli kaba nga kylli hangne ka long, kumno phin leh hapdeng jong ki jingeh? Namar lada phim sngewthuh ïa kane, ka jop ka jingeh ïa phi. Amen. Ka jingeh ka don ar jait. Sngap bha. Ka jingeh kaba U Blei u kwah ban phrang ïa phi, ban kham phyrnai shuh shuh ha ka jingshakri ïa U Trai. Haleluya. Sa kawei ka jingeh ka dei kaba u Soitan u ïalam. Amen. Ka don sa kawei extra kaba nga kwah ban ong. Kawei ka dei ka jingbieit jong ngi hi. Haleluya. Namar ka Baibl ka ong ba ka jingbieit ruh ka wallam ïa ki jingeh. Phi ngeit ïa kata? Phi ngeit ïa kata? Ka jingbieit ruh ka ïalam ïa ki jingeh, ki jingeh ki wan. Lada ngi don ki jingbieit, ki jingeh, namar ngi ngim tip te. Amen. Hynrei lada phi don ki jingstad na U Blei ngi ithuh. Haleluya. Haleluya. Kata ka dei ka jingshisha. Ki jingeh ki wan na U Blei, ki wan na phi, ki wan na ka jingbymtip ruh. To, nga kwah ban pyni kane ka por ïa kane ka jingshisha na ka ktien ka jong U Trai, ngi kan ai mynsiem shibun ïa ka jingim jong ngi. Namar katba ngi nang shakri ïa U Trai, ngi ïakynduh shibun kiei kiei. Ngan pyni ïa phi khyndiat khynsoit ha kane ka por khnang ba phin sngewthuh ïa ka story jong ki khun Israel. Haba ki khun Israel ki mih na ka ri Egypt, mar ba U Blei u la pyllait ïa ki khun Israel na ka jinglong mraw hangtai, ki nang mut ba kin sa suk. Dei ne em? Ki nang mut ba kin sa suk, kin sa kmen. Hynrei mar ba ki mih nangtai, ki nang ïaid tang ba katto katne por, ka ap sa kawei ka jingeh kaba khraw. Kata ka dei ka duriaw kaba saw. Nangta ynda la lait na ka duriaw ba saw, ki nang mut ba hangne la kut. Ki don sa shibun ki jingthngan, ki jingsliang, ki jingbymbiang, ka thiah ka dem, ki shibun ki jingpang kiba bun jait kaba ki ïakynduh ha ka ri khlaw. Ka ri khlaw ka kren ïa ki jingeh, ïa ki jingïakynduh kaba man la ka sngi. Amen. Haleluya. Kata ka dei ka jingeh ïa u bangeit. Ta ka dang ong ïa phi, tang kawei ka don ka jingïapher ïa kiba la shakri ïa U Trai bad ïa ki bym pat shakri ïa U Trai. Nga ïai pyni ïa kane ka nuksa na ka ktien ka jong U Trai. Mynba ki khun Israel ki shong mraw ha ri Egypt, ha kawei ka shnat ri Goshen, ki ong ïa ka, ka nem sniew ka don ha ka ri Egypt baroh, ka don ka jingpynjot kaba khraw. Hynrei ha kane ka ri ba shong ki khun Israel ka khlem don jingpynjot ei ei ruh em. Amen. Phi kynmaw, ha katai ka don u phria ba khraw, hangne khlem don phria. Amen. Oh, kaba phylla, ka dei kata kein ba ïeit jong U Blei. Haleluya. Kiba la shakri ïa U Trai ba dei, U Blei u thaw ka lad ban lait. Ong, U Blei u thaw ka lad ban lait na kita ki jingïakynduh, ki jingïashem ha ka jingim. Peit ba, ka dei kane ba ïeit jong U Blei ba bun ki briew ki noh mynsiem. Ngi shakri ïa U Trai, nga don ha ka prayer counseling center. Man ka sngi ki briew ki wan, man ka sngi ki briew ki phone, man ka sngi ki briew ki SMS. Ka jingbun tang ki jingeh. Duwai, pastor, jingeh ïa ka ïing ka sem, ha ka jingduk, ka jingdap ram, ka jingdap shah, ha ka jingpang, ka jingshitom, ha ka jingshah lehbeiñ. Bun tang ki jingeh suda. Ki wan ki briew tyrñiang, sngewsih, kthang, pait dohnud namar balei? Ki jingeh. Don teng teng ki ong, pastor, nga la shim ïa ki jingpynbaptis pynngam. Nga la dep pynngam. Nga la dep ïoh ïa ki jingpynbaptis, nga la kha ha ka ïing ka jong U Blei. Te hynrei pastor, namar ba jur palat ki jingeh, la kum ptuid noh, la kum hap noh sha kaei kaei jong kata ka pyrthei. Phi i ba ïeit jong U Blei, lada ngi ngim tip ïa ka ktien ka jong U Trai em, lada wan ki jingeh, hap. Teng teng phi kylli jingkylli U Blei, balei Trai? Nga la pynbaptis, nga la kha arsien, nga la shakri ïa me, balei kine ki jingeh ki wan? Nga ong ïa phi, wat nym kylli jingkylli ïa U Blei. Haleluya. Haleluya. Tip sngi bha da mynta ka sngi. Haleluya. Haleluya. Haleluia. Ko ki khun ki jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ki jingeh ki long ïa uwei pa uwei u briew. Ki khynnah samla ruh ki don ki jingeh. Ki long kmie long kpa lynti ïakren. Bun tang ki jingeh. Teng teng hap ban ïaïam bad kito kiba wan phah duwai. Ani ba bun teng teng ki wan, bapli ki dei ïathuh ïa kine ki jingeh. Sam ong kumno. Ki jingeh kiba kat ki jingeh shisha. Da ong duk ruh ka jingduk kat ka jingduk shisha. Ba bun ki mad kum ïa kita. Ki dap ram shi rynïeng shisha. Mynshuwa ki ju ong tymmen ni la dap ram shi rynïeng, ym da sngewthuh. Hynrei mynta nga la shakri U Trai, bun ki briew ki wan ïathuh. Hangta ruh kata kata lak, hangto ruh kato kato lak, hangto ruh kato phew phew lak. Peit ïa i briew, tang ka jaka shong ïaleh ruh kim da don bha. Shu bylla mynsngi, wan thied khaw mynjanmiet, shet bam, kin siew da ei kein ïa kata ka phew lak. Teng teng sa ong, balei phi shim? Teng teng nga kumba ong uta, balei phi pan pisa, shim pisa? Ki ong haba thngan te. Kut noh. Haba thngan te. Hap pan, te la pan, te ym lah siew shuh, la nang dap ram, la nang dap ram. Ki jingeh kiba kat ki jingeh. Don ruh ki jingpang. Ki jingpang kiba kat ki jingpang. Kiba bun ki briew ki ïakynduh. Ki long kmie, ki long kpa, ki samla, ki dei bad jrang, ki mad ïa ki jingeh kiba bun jait. Ha kine ki sngi kiba mynta nga nud ban kren ïa ki jingshisha. Kum u shakri jong U Trai. Kawei ka jingpang kaba khraw bad kaba sniew bha mynta ka dei ka jingpang hiar pateng. Haleluia, nga ïohi wat ki kynja function kiba pher kiba pher, mad ki function ki kren beit ïa kane. Bad nga kum shakri jong U Trai ruh nga kren ïa kane. Haleluia. Da ki phew hajar. Teng teng kim sngewnud ban wan ïakynduh shu ong, Pastor, dang map sa U Blei ïa nga. Nga don ïa kata, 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 kata. Haduh ba ki don 10 ngut ki khun, 10 ngut ki khun ruh ki la don lang ïa kata ka jait. Bad phi tip ïa kane ka jait jingpang? Phi tip em? Baroh kiba dei ki khynnah skul, phi tip ha skul la ju hikai ïa kane. Kane ka dei ka jingpang kaba lah ban ïa bit. Te ki ong, Pastor, oh, ka dei tang namar ka jingbakla jong nga, nga kum bakla. Nai kynnoh tang u shynrang, nai kynnoh tang kynthei, baroh. Lada kim don ïa U Jisu, nga ong ïa phi, ki rung ha kane ka spirit, ha kane ka jait. La jot. Sa tang ka jingaiei ka jong U Trai. Hynrei nga ïathuh ïa phi, ha u snem ba la dep nga duwai ïa iwei i rangbah iba don ïa kane ka jingpang, don san ngut ki khun ka jong u, baroh san ngut ki ïoh lut ïa ka khñiang. To, hadien kata ka por i la shu phone ïa nga ha ri ha ka phone. Ïohi sha i tang u number te ïa phone. Ïam, kata ka jingïam jong u, da ïam ong, da ïa lade ngam lei lei, da nga sa ïam noh re, nga sngewthuh ïa ki khun. U ïam, da ïam shisha nga ong, phi ngeit ba U Jisu un cancel ïa ka snam ka jong u, un pyndykut noh ha kane ka sngi. Ka jingïam ka jong u kam dei shuh ba malu mala. Imat u la leit ha jaka kaba biang ban ïoh kang. Ïa duwai ha kata ka por, haleluia. Ïa duwai. Nga duwai, nga ong, phi don um ne em bah hangto? Nga don. Don um, nga ong, duwai ka um. Ïa duwai kata ka um, hadien ka jingduwai ka um nga ong, phi wan pyndih da kata ka um ïa ki khun ïa ka lok jong phi baroh. Mar shi kduk shi kduk. Pyndih kata ka um. Bad dih ïa lade ruh. Bad ngeit U Trai un pynkhiah ïa phi. Phi tip, lai bnai hadien. Haleluia. Lai bnai hadien u wan mih ha jaka jingduwai ong, ngi leit phah check, baroh la cancel da ka snam jong U Trai. Haleluia. It's nothing impossible bad U Blei jong ngi. Haleluia. Phi, ngan ong ïa phi, kaei kaei kaba jia ha sawdong lada ngi wan ha U Trai, U Blei jong ngi dei U Blei jong ki kam ba. Peit ha ka jingpeit briew ym lah. Shisha ym lah. Hynrei ha U Blei jong ngi te ym don kaba ym lah bad U Blei. Em, ym don kaba ym lah bad U Blei. Oh, haleluia. Ka jingkmen phuhmut phuhmat jong uta u rangbah. Oh, ai nguh ïa U Trai. Ngi don ïa une uba pyndykut ïa kata ka rai phi, ïa ka jingpang hiar pateng. Haleluia. Lada kam dei makna kata ka jait jingpang ruh, don de kiwei kiwei ki jait jingpang, don de kiwei pat ki jait spirit jong ka jingduk ruh ka don de ki, nga la kren de ki mynsiem jong ka jingduk. Dei, ki hiar na kawei sha kawei, na kawei sha kawei, hiar pateng la pateng. Namar ba ka Baibl ka ong ïa ka spah bad ka burom ka wan ka hiar pateng. Da u kpa ka kmie ki riewspah, ki khun ruh ki riewspah. Da ka kmie u kpa ki duk, ki khun ruh ki duk hi. Oh, praise God, hallelujah. Ai nguh ïa U Blei ïa kane ka jingpynïoh jong U Trai. To. Kumno phin leh haba ki jingeh ki ban jur ïa phi, lane phi don hapdeng jong ki jingeh? Peit shane. Haba phi don hapdeng jong ki jingeh, kumno phin leh? Shatai ruh ym long ban leit, shane ruh ym long ban leit, shatu ruh ym long ban leit, shane ruh ym long ban leit. Ka mut la ker kut ïa phi da ki jingeh. Phin leh kumno haba phi don hapdeng jong ki jingeh? Oh, bha ban ïap noh. Bun ki briew, oh, bha ban ïap noh. Ban ïa ka mih kham suk. Nga ong kham bha ban im. Phi ju sngew ki briew, da la jynjar palat, da la ïakynduh palat ki jingeh, kham bha ban ïap, kham suk. Ngan ong ïa phi, em. Hadien ka jingïap ka don sa kawei. Kam dei kaba suk ban ïap, suk ban im bad ban shakri ïa U Trai. Haleluya. Ba bun ki briew kiba shim kabu ba kita suk ban ïap noh. Ngan ong phi, kaba kordit ka dei, ynda la leit nangne, ka don sa kawei ka jingïap, ka don sa kawei ka jingim hangtei. Kata ki ong ka bymjukut. Te kan kham bha ba ngin im mynta ki phew snem bad ba ngan shakri bha ïa U Trai, ngan pynbeit bha ïa ka jingim. Haleluya. Don bun ki khynnah samla kiba ïaid samla ki ong, shari me itu ïa bynta nga te ngam lah shuh de, ym lah shuh nga de, ym lah shuh. Ni pia duwai pynbor, ngam ju pynbor, nga ju ong mynta ngam ju pynbor. Haleluya. Bun de kiba ong kumta. Hu, ba ngi shakri U Trai de jait pa jait. Phah duwai, bun ong ba duwai me ba U Trai u ktah bun shah ïa nga ïa utu lane katu. Ngan ong ïa phi, ngam ju duwai kumta. Nga duwai ba lada ym dei, leit noh syndon, ka leit noh syndon. Jajar. Haleluya. Ngan ym kwah ban ïa shah party. Haleluya. Amen. Kum kita suda ki dei ki sngi kiba khadduh te. Ki dei ki sngi kiba ngi im, ki dei ki sngi kiba khadduh. Te mut ki jingeh, jait pa jait ki jingeh. Ki bym pat ju jia mano mano ruh ki la jia. Ka kyndit teng teng ruh. Haleluya. Ka pynkhuslai ïa ki briew. Don teng teng ki briew ka la ong ïa phi shisien, wat ïa ka jingpynlong kaba U Blei u la pynlong ïa nga ïa phi ruh, ngi dang complain ïa U Blei. Bun ki phah duwai, pastor. Teng teng nga samrkhie ruh. Pastor, sngewbha sih, ban ong ruh ym lah shuh, sngewbha sih. Balei ïa u, sngewbha sih. Nga sngewsih. Ong balei ïa u, nga plundur palat. Ïa pynduwai ban tong kchiang kniat. Ho. Ki sngi. Ki sngi. Ki khuslai sha kata ruh te phi. Ka mut ki complain ïa U Blei em. Blei, me thaw ruh ïa nga plun. Blei, ym tong kchiang. Don ta iwei i ba. I ba ong, pastor, ita dei iba best shisha kein. I kylli, pastor, long ne em dei phah thung shñiuh? Ong phah thung shñiuh kumno? Dei ba nga synlen beit pastor, te mut hap phah drill kein ïa ka khlieh. Ong don kum kata ruh, don, nga ong wow. Ong nga sngewsih. Phi tip pastor, nga da leit sha class ki peit beit ki briew ïa nga. Ki kren insult kum khlieh pathaw hana. Khlieh aïu aïu. Nga sngewsih. Nga kwah ban mer shñiuh. Ngan ong ym donkam ban shu shna, duwai Blei u pynmih. Haleluya. Phi tip ka ïa shisha mo pastor, don uwei u pastor uba don ka jing ba u mih ïa u leh beit thup u dang samla. Ki ong beit, mama. Da leit jingleit ong mama, da thied jingthied ruh. Katno mo, katno ne, kata mama. Hynrei u dang khynnah, u sngewsih bha uta u dei shakri jong U Trai, mynta u la dei pastor. Te leh kumno hana man ka sngi. U ïeng beit katai ka ïit shirynïeng, u leh buh kti beit. Ha kyrteng U Jisu dei ban ïeng noh shñiuh. Man ka sngi. Ha kawei ka sngi U Blei u jubab ïa kata bad ka jingïong jong u shñiuh jong u haduh mynta. La ki 50 snem tam trai. Ka jingïong wat tang uwei u ñiuh lieh phin ym lap da ka khlieh jong u. Miracle. Haleluya. Amen. Hynrei ba ngin ong ba ngin pynkylla ïa kaei kaba U Blei u la ong, kan ym long. Kawei kaba ma ka dei kane. Shu buh mynta U Blei u la phah ïa phi pyllun, phi pynshna tong kshem ki lah sha te. Ki lah mynta. Hynrei kawei kaba ma ka long, lashai phin da la leit nangne. U Blei u ong, Phi manum to. Ba ong nga dei u mei ban traniang. Ngam phah ïa ne tong khiang mynta. Phah num. Haleluya. Na ka daw ki khun ka jong U Blei nga kwah ban ong phi. Kata ka dei ka jingeh jong kiba bun bah ki briew ha kine ki sngi kaba ngi im ma ngi. Ki sngewsih shisha shisha te. Namar ka dei ka por. Ta ka daw ka jingeh shimet, ka jingeh ha ïing ha sem, ki jingeh kiba bun jait ki jingeh. Te ngan ong kumba la ong ïa phi mynne, haba phi don hapdeng jingeh phin leh kumno? Phin phai shano? Ka Baibl ka ong kumne. Shibun. Kumba ka jingpyndonkam ha kaba nga hikai ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki jingeh kiba ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi kim dei ki maw block. Block noh ïa ka lynti maw khang te. Hynrei ki dei ki maw jam ban kiew kham shalor. Phi ïa mynjur ïa kata? Haleluya. Ki jingeh kaba ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi kim dei kita ki maw khang lad ïa ngi. Hynrei ki dei ki maw step ba ngin nang kiew kham shalor. Haleluya. Ki jingeh ki ïarap lang ban pynbha ïa ngi. Phi tip ne em ïa kata? Amen. Haleluya. Ka Baibl ka ong, ka la ai nuksa ïa ngi kum u dieng ba thung ha kliar lum bad ha ka jaka them. Ka don ka jingïapher kaba khraw. U lah ban lung uba don ha kane ka ranab them, ha kaba long pantha. Te hynrei pat de um da skhem. Uto uba don ha kliar lum, uba shah ïa ka sngi, uba shah ïa ki lyer, uba shah ïa u slap. Nga ong ïa phi, da wan sa katno katno ki eriong, un ym khlem. Namar u la ju mlien. Haleluya. Amen. Ki briew ki bym ju shu pale beit shu suk shi lynter em, ym long. Teng teng ha kaba ngi la ïa shakri ïa U Trai, ki don ki para, ki longkmie, ki longkpa kiba wan ha ka jaka jingduwai, ki ïathuh ïa ki jingeh ha ka jingïadei shakri Blei. Ki ong, ni pastor, ngi te wi te shakri u shah dom, shah khong kumta, ni ki ong kumta, ki ong kumta. Lada sngap ma nga uba la ïaid lyngba, nga sngew kam kai ita i jingïathuh, tangba ha ki ka la eh palat. Namar balei? Kim pat mad, kim pat ïaid. Haleluya. Phi ruh haba phi la ïaid ïa lade, da wan ïathuh kiwei kiba kham poh ban ïa phi, phi sngew kam kai bha ïa katu, hynrei ha ki ka la eh bha. Haleluya. Te kumno phin leh, point kaba nyngkong kaba ngan pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Trai. Kumno phin leh haba phi don hapdeng jong ki jingeh? Kaba nyngkong, ka Baibl ka khot bad ka kren bad ka ong ïa ngi kumne: Ïaineh beit ha U Trai, wat phai sha kamon lane sha kadiang. Haleluya. Peit, kata ka dei kawei kaba donkam eh ïa ngi ki khun ka jong U Blei. Haba ki jingeh ki la kyrkut ïa ka jingim jong phi, ïaineh bad U Trai. Amen. Ym dei ban phai shatai, shane, shane. Haleluya. Kynmaw bha ïa kata ki khun ka jong U Blei. Da phi bakla ïa kane, ym long. Amen. Ïaineh bad U Trai hapdeng jong ki jingeh. Ïaineh bad U Trai. Da ïai shaniah skhem ha U Trai, da kaba tip skhem ba ha kawei ka sngi ngan sa khiah nangne. Amen. Phin sa khiah, phin sa lait. Don bun ki briew, haba ki ïakynduh jingeh kein, ki ïakynduh ïa ki jingpang, ki jingshitom kiba bun jait ha ka jingim, leit phah duwai ha uto ruh. Bun de kiba ju ong ïa, pastor, nga leit phah duwai ha uto, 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 uto ruh khlem ïoh khiah. Wan sa phi. Tip da khiah ne leh kumno, ong. Dan nai duwai ruh la biang da phim ngeit te. Dei dam. Haleluya. Ïa u bym ngeit te. Da nai duwai ruh la biang em. Long leit mat te ha uto phah duwai. Phah duwai ha uto. Oh, ngeit to, Blei pynkhiah phi mo. Ta. Khiah tharai. Leit kynjop kynjop, ba da ïeng, di shu, di pang, da ka jingpang. Lashai, oh, sep kali, leit sang to, leit phah duwai. Duwai dum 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 dum, briew jong Blei. Oh, to phi la khiah mo. Ta. Leit ha ïing sngew biang, leit sa shawei, kumta shi kumta. Nangta leit sa ki doktor. Ha uto u doktor leit. Ong uto u doktor, ni phi pang kumta i bah. Ni pang kumta i kong. Oh, la nang rit mynsiem. Leit sa uto. Leit sa uto. Nongduwai ruh la leit lut. Ki doktor ruh katba ong ki briew la leit lut. Khatduh khlem ïoh khiah. Phai noh sha kawei ka lynti. Leit sa ki nongkñia, ki nongbyrtong. Nga ju ong, kynmaw ma ki khun jong U Blei. Da phi la leit ha kito, u dang teh u Soitan tang ïa ka kti lane ka kjat. Phi da leit hangto, u teh syndon na ryndang. Ngi la ïa duwai la bun sien kiba kum kita. Shen, da ryngkat bad i kong i ba ka dei ka por ngi ïa duwai iwei i longkmie. 11 snem khun samla. Khun khadduh jaka da ka ïing. Possess kata ka mynsiem bymman. La leh kumta. Peit kylleng sawdong khlem ïoh khiah. Wan ïa ka jaka jingduwai jingïong. Trai un pynkhiah. Hana ki khiew ki pliang ruh ym long shuh. Pynthut tak ka dang, i khiew ba pyllun i la madan beit. I leh beit kumta. Pliang ruh shim beit. Piu, leh beit kumta. La jot lut ka ïing ka sem. Te i wan phah duwai. Phi tip, i wan phah duwai hangta katba nang shong ïa slok hangta ka don ka jingkren hapoh dohnud jong nga. Ong phi la leit shano kong? Phi leit shim dawai na e? Ngi la leit shim dawai te ba pyndeng. Ba pyndeng. La shu tu. Te ba pyndeng te, te dot dot. La katno sien, ni, ym tip shuh, la bun sien ni, te marjan shnong te. Leh leit hi man ka por. Ta ka daw katba nang leit Soitan u nang leh trai, u nang leh trai. I wan ha ka da ka jingduwai jong ngi. Mar ba sdang duwai peit ïa nga. Ha, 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 ha. Oh, nga don marwei la sheptieng. Long shu ong ba ki ïa don lang ki kmie ki kpa. Ki ïa don lang. Phi tip, ha kata ka jingduwai, ong hana, naduh kata ka miet, jan don shi taïew, ïohthiah suk jai. Ha kawei ka por, katba ki nang ïa shong ha ïing. Shu wan bret beit. Shi bun kata ka shyiap, shu wan bret beit. Brum! Ïa ka ïing. Mar hangta to ksuid. Teh kyrwait biang ïa ka. I long biang kumjuh kumba long. Phi i. Phi leit ïa kito ki spirit, kito ki la leh trai. Namar phi la leit aiti hi da lade te. Haleluya. Phi ym dei ban leh kumta ba jong U Blei. Leit ha U Jisu. Jisu un pyllait ïa phi. Haleluya. Peit ki long ïa phi. Ngin ym dei ban phai sha ka mon, sha ka diang, sha dien, sha ka mat. Ïeng thik khmih ïa ka jingpynim jong U Trai. Kan wan jia ïa phi. Haleluya. Blei un sdang nangto. Nga la pyni ïa ki khun Israel mynne haba ki mih na ka ri Egypt. Katai ka duriaw ba saw ka ap ha khmat jong ki. Shadien ki don shipai jong u Pharaoh. Ki leh kumno? Ki don ha iti i circle kaba U Blei u ong, ïa Joshua. Haleluya. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi bad u Moses u ïalam ïa ki khun Israel, ïa ki khun Israel ha shuwa ka duriaw ka dei ban kynriah. Ym dei ban kynriah ma phi khun jong U Blei. Haleluya. Sngap ha, ym dei ban kynriah ban phet ma phi, ka dei ban phet ki dei ka jingeh ka jingim ka jong phi. Hynrei ba bun pat de, kato ka jingeh kam pat phet, phet shuwa ma phi ïa U Blei. Ta ka daw ynda la phet na U Blei, ki jingeh ki la leh trai ïa ka jingim ka jong phi. Haleluya. Haleluya. Peit shane, ka jingduwai kaba nyngkong jong phi ba phi la duwai namar da ka jingeh, ka la don ha ka lynti kaba U Blei un jubab ïa phi. Amen. Te lada phim pat ap ïa kata ka jubab kaba U Blei un sa ai ïa phi, phi la da phai noh shane shatai, phin ym ïoh ïa kata ka jubab kaba U Blei u la mut ban ai ïa phi. Haleluya. Namar ngi tip ïa kane kawei ka jingduwai kam long kaba lehnohei. Amen. Ka poi beit ïa ki shkor jong U Trai. Ong uwei u briew jong U Blei u poi sha bneng. Ynda u poi sha bneng, u rah U Trai sha bneng. U ong hana kita ki angel ha bneng ka jingbun kam te phi. Ka jingbun kam shu kiew, shu kiew, shu kiew, shu kiew, shu hiar, shu kiew, shu hiar. Ka jingbun kam kita ki angel. Kylli hangta ong, balei Jisu katne katne kim don por khyndiat ruh ban rest, ki shu kiew, ki shu hiar, ki shu kiew, ki shu hiar kum u dkhiew. Kita ki angel ha bneng. Ong U Trai, kine ki dei, kine ki angel ki dei ki ban leit ban rah ïa ka jingduwai jong kita ki khun bynriew ka khyndew sha U Blei. Bad don ruh kito kiba la ïoh jubab ki leit ai noh. Amen. Haleluya. Haleluya. Hana u ong ba u ïohi don pat de katto katne ki angel. Ki rah, i don ita i kynja jingsong, kata ka kynja tray, ki bat beit kumne, ki ïeng beit straight kumne beit, ki ïeng beit lain. Te u ong, te balei Trai kine ki shiteng ba dei ki bat beit kumne, i kumba ki la long ready mut ïaid ne mut leh kumno? U jubab U Trai, kine em ki dei ki jingduwai jong kito kiba U Blei u dang ap, u da peit shuwa ïa kata ka, ïa ka jingim ka jong ki. Haleluya. U da peit shuwa kumne la ready ban sa ai noh ïa ki. Te hynrei U Blei u peit shuwa. Te ka mut lada U Blei u la ong biang, te mut kine ki angel ki la leit, phi la ïoh jubab. Haleluya. Oh, kata ka dei ka jingshisha. Ha snem 2010 nga la poi bad nga la ïohi ïa kata ruh. Amen. Te ka daw phin ym dei ban kynriah sha ka niang sha ka mon. Ïeng thik. Blei kawei ka sngi u sa pynim ïa ka ïing jong phi. U sa pynim ïa ka jingim ka jong phi. Ki jingeh kin ym lah ban ïaineh ban shong sah. Kin leit noh. Amen. Ba ar, kaba ngan pyni ïa phi kumno phin leh hapdeng jong ki jingeh kaba phi ïakynduh, phi ïashem ha ka jingim ka jong phi. Kaba ar ka dei, ngin ym dei ban noh mynsiem lane ban duh jingkyrmen. Oh, haleluya. Ba bun ki briew ki noh mynsiem haba la don palat ki jingeh. Dei, ai kum ma nga, ngi te ïa duk, ngi te ïa jynjar. Teng teng ki briew ki sngewkhlaiñ ruh da don hapdeng ki jingeh jingjynjar. Kumba nga ïathuh ïa phi. Ni don bok pastor. Blei sympat sympat ïa ngi duk duk jynjar jynjar katne don bok baroh dang ïeit ïa ngi Blei. Dei. Ka dei. Phi ïeit ïa ki khun sympat kai, trop tlap, trop tlap. Em. Haleluya. Teng teng ngi sngewthuh bakla. Da ïoh jingeh, da ïoh jingïakynduh jingim ruh. Kmen hanang. Hai, leh kumno. Dei ba ïeit U Blei ta ka daw sa sneng sa sympat. Kata ka long kaba bakla. Amen. Haleluya. Ka Baibl ka ong wat nym noh mynsiem, wat nym duh jingkyrmen. Peit ka jingkyrmen ka ïatrei bad ka jingngeit. Ka jingkyrmen bad ka jingngeit ki dei shipara shikur. Amen. Haba phi ngeit, phi kyrmen. Haba phi kyrmen, ngeit. Rom lynnong ba 5 dkhot kaba 5 ka ong kumno. Ïa uta, lane ïa kata kaba ngeit, lane ïa uta uba ap kyrmen ha U Trai, da lei lei U Trai un ym pynlehraiñ. Ba khot ang ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Phi kyrmen ba phin sa ïoh, phi ngeit mynta. Ïeng beit, ap beit, kyrmen ba ngan sa ïoh khiah, ngan sa ïoh jingkyrkhu, ngan sa ïoh shibun ki jingkyrkhu, ka jingnam, ka jingstad, ka jingsngewthuh, ka jingshemphang, ap, ngeit, kyrmen. Nga ong ïa phi kawei ka sngi phin ïoh diang. Haleluya. Ka dei ka jingshisha, dei ka ktien ka jong U Trai. Ka jingkyrmen ka long kaba donkam palat. Amen. Balei ba nga kren ïa kine, nga ïoh bor ba ban kren? Namar ba nga experience kaba nga ïakynduh bun ki briew kiba kum kita. Haba don ki jingeh, ki duh mynsiem, ki duh jingkyrmen noh. Ngin ym dei ban duh jingkyrmen. Amen. Namar peit shane, ynda phi duh jingkyrmen, kum leh bakla. Barabor u briew lane ka briew ki bakla beit ha ka por bym don jingkyrmen shuh. Dei ne em? Dei ne em? Da la jur palat ki jingeh. Da ïawer leit shano shano ruh biang beit. Namar balei? Tang ban ïoh. Bakla beit ki briew ki dei ha ka por jong ka jingeh. Hynrei U Blei jong ngi u peit beit ha kato ka por ba ka jingeh phi shim sienjam kumno. Phi ïeng bad U Trai ne phi leit bad ka pyrthei ne. Blei jong ngi u peit ïa nga bad ïa phi ka dohnud ka jong ngi. Ngi dei ban ap ïa kata ka, ngi dei ban kyrmen ha U Trai. Ba ngi dei ban ngeit ha U Blei. Bad shisien ka sngi U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. Haleluya. Ngin ym dei ban lose hope, ban duh noh ïa kata ka jingkyrmen. Ngi dei ban kyrmen. Haba ngi kyrmen ha U Blei, oh, phin ïoh beit. Kyrmen ba ngin sa ïoh, ong kyrmen ba ngin sa ïoh. U Blei ba ngi shakri u dei U Blei jong ka jingkyrmen. Amen. Blei u don lut te. Kaei kaei kaba ngi donkam u don lut. Ngi donkam ma nga ma phi ba ngin ap, ba ngin kyrmen ïa kata. Haleluya. Hapdeng ki jingeh te kyrmen ha U Blei ba phin sa khlaiñ, phin sa khiah, phin sa laitluid, phin sa im, phin sa ïoh jingkyrkhu bad phin ïoh shisha. Nai leit ong ri ktien, ai ngi te la thaw, la thoh. Haleluya. Bun ki briew ong la thoh. La thoh shun Blei na. Thoh shun duk. Thoh. Duk ki ba nang ban kren ngam da kham nang re ban pynmut. Phi ju ïohsngew ne em? Phi dei ïakynduh hangne hangtai ong. Dei ïakynduh phi ïakylli pyrthuh, phi ïalong kumno ki khun ki kti ba ïa sem. Ïakylli sa kata. Khun jong ngi dei kumtu hi. La thoh ki runar ki kumta kumta. Ngi duk ngi sniang. Ïa. Ki dang jer, ki dang jer te phi. Phim ïohi. Lada jin ba phi ïohi, u Soitan u la ri khie ïap sit. Namar ba ngi dei kiba kynja doh ngim ïohi, u Soitan u ong la dei. I la ailad da lade te. U Soitan u shim beit ïa ki ktien kiba ngi kren te. U Blei um ju thoh ba ngin duk. Haleluya. Ha Baibl ong la thoh ba phin long kiba riewspah, riewphew, kiba koit, kiba khiah. Haleluya. U Jisu u wan khnang sha ka pyrthei ruh ban pyllait mraw ïa ngi. Haleluya. Mynba ngi la long ha ka jinglong mraw, u la wan ban pyllait ïa ngi. Haleluya. Amen. Kyrmen beit ïa u Jisu ba phin sa khiah. Haleluya. Kyrmen beit ba phin sa khiah, ba phin sa khiah. Blei u leh shisha ïa kata. Amen. Blei jong ngi u Blei ki kam ba. Nangta kaba lai. Kumno phin leh hapdeng jong ki jingeh? Ka dei kane. Wat pdiang ïa ki jingai jingmut jong ki bym ngeit. Wat nym pdiang ïa ki jingai jingmut kito ki bym pat ngeit ha U Trai Jisu. Amen. Bun bah kiba la shakri U Trai, wat kiba la shakri U Trai ki bakla beit hangne. Peit ka long ïa phi ta shisien. U briew lane ka briew ki bakla lynti beit ha ka por ba ki don hapdeng ka jingeh. Amen. Bad ha kato ka por kin sa wan ki briew ban ai jingmut ïa phi. Leh noh kumto, leh noh kumto, leh noh kumto, bun bah, bun san ki long kpa, ki long kmie kiba sngewthuh bakla ïa kane. Tang na ka daw ba ka don ka jingbym ïoh bym kot bha ha ïing ha sem, u lok um da lah ban bylla, ka lok leh kumno. Don kito ki nongai jingmut ki bym dei. Shu shong leh kum ka miaw ha ïing kumne. Pyrshang kner ki kti. Leh noh kane, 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 kane. Ki tyrwa beit kito kiei kiei te. Leh noh kumta, kumta, kumta. Ïa, leit noh bad nga Shillong. U, shu bylla kynta la ïoh kata, kata te phi shi bnai, shi bnai. Oh, bapli te phi ba bym don ei ei te. La leit. Da la leit hangtei shi bnai ar bnai dang bat bylla kynta hi te. Khatduh pat de. Ong ta, em phi da leit Saitjaiñ em, Nongsor shane. Phi da leit byrnup byrnup te kim treh ïa phi. Hap leh kumno, hap da sem bha, tah bha, ai sa ai bro tok tok. Nangta sa deng i bag em. U, ka bun ki ong, sngew standard. Ynda la leh kumta, Soitan pynshad sa da kawei ka rukom. Haleluya. Sa pynkut ma phi kata. Kiba kum kita suda. Ynda la pynshad Soitan. Teng teng wat ïa la ki khun ruh nym kynmaw shuh. Wat ïa u lok nym kynmaw shuh. Namar balei? Ka Baibl ka ong ba u Soitan um ju shongkhop. U ïaid sharum shaneng, sharum shaneng ban wad ïano ïano ban ïoh nguid tylli. Te lada ki bangeit kim sngewthuh ïa ka ktien jong U Trai, phi shah pynshoi. Sngew dei. Proverb ka ong, i kumba ka lynti ka i dei, ka i bha. Hynrei lada ïaid ka ïalam sha kaba bakla. Da phi lah bakla ïa kane kin. Haleluya. Ba bun bha kiba ïakynduh ïa kine ki jingeh ha ka jingim. Kine ki dei ki sngi, kynmaw, ngi dei ban long aware. Haleluya. Ngi dei ban long aware, ngi dei ban long phikir, husiar bha ïa kane. Namar kito hi kin pynshoi. Nangta lada don napdeng ki jingpang. Teng teng phi da pang shitom, la wad dawai kylleng sawdong ruh khlem ïoh. Ïoh khia te teng teng ki ai jingmut, i leit sah hangto. Sah hangto. Nga ïadei hangto nga. Ani itu em nga leh kumta kumta, shen shim tu te chi kruk te ja jar shisha te phi. Ani da kumta te ïa pan ram noh. Leit shangta dih san kruk hynriew kruk khlem pat jem. Leit sah shata kumta shi kumta ka shu kut. Hynrei ki buh ïa U Trai ha kyndong. Namar barabor da la jem palat ki jingeh, ki briew ki ong, da la shem kordit ki briew ki wad Blei. Phi ngeit ïa kata? Phi ngeit ïa kata? Kat ka jingstudy, ka jinglap ka jong nga ba bun ki briew ki bakla beit ha ka por ba ki la sohsat palat ka jingim. Da shu jynjar malu mala te lah ban dei. Ki briew ki shim sienjam bakla ha kine ki por. Namar balei? La kut lad. Ki jingpynshoi ki don. Phi kynmaw ka Baibl, peit na ka ktien ka jong U Trai. Ngin ïa peit ïa ka ktien jong U Trai. Na ka kitab jong u Job. Ka lynnong kaba 2, dkhot kaba 9. Kitab Job lynnong kaba 2, dkhot kaba 9 ka ong kumne. Bad kaba 10. Ynda kumta ka tnga jong u ka la ong ha u, me ïaineh kata ruh ha la ka jingjanai. To kyntait noh ïa U Blei, to ïap noh artat. Hynrei u la ong ha ka, pha kren kum kawei na ki riewbieit. Balei ngin pdiang na ka kti U Blei ïa kaba bha, te ngin ym pdiang ïa kaba sniew? Ha kane baroh u Job um shym la leh pop da la ki rmiang shyntur. Ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, hapdeng jong ki jingeh ba bun ngi bakla lynti. Phi ïohi mynta hangne, wat ka tnga trai ka jong u Job. Haba u Job u don ïa kane ka jingeh, ka jingpang ha ka jingim ka jong u, kane ka tnga ka ai jingmut ïa u Job. Ka ong, ani la katne ruh me dang ïaineh ban U Blei. Kyntait noh, ka mut len noh ïa U Blei te, phet noh na U Blei, nangta sa ïap noh artat. Hynrei u Job pat de um ju shah ïalam bakla. Haleluya. Nga kwah to ngi long kum ki Job. Amen. U Job u ong kumno? Pha la kren kum kawei na ki riewbieit. Kumno ngi lah ban pdiang U Trai tang na kaba bha? Wat ïa kaba sniew ruh ngi pdiang namar ngi tip ba ka wan na U Blei. Haleluya. Haleluya. Phi lada u Job u kohnguh ïa ka tnga jong u, ka mut u lyndet noh ïa U Blei, ka mut u la ïap syndon u Job. Hynrei ba u Job u khlem la pynkohnguh ha kata ka sur bym dei. Haleluya. Ha kine ki sngi te bun bha, bun ki khynnah samla kiba la shakri ïa U Blei ruh ki ngop beit, ki liat beit. Namar balei? Ba ka Baibl ka la kren shai, ba u Paul u kren sha ki shithi sha ki nong Korinth ka lynnong kaba 5, dkhot kaba 22, 23 ter ter hangto u ong ba, phi kynmaw kine ki khyndai tylli ki soh jong U Mynsiem Bakhuid, khatduh khatwai, u dei u soh ka bor halor lade. Ba bun bah ki briew kim don ïa une u soh ka bor halor lade. Lada ngim don ïa une u soh ka bor halor lade, lada kren utai, lada kren katu, la shah win influence noh na kine ki bor, jot ka jingim. Bun, ynda la jot, ngi sa sngewthuh ba ngi la bakla. O ba ïeit jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, ngin ym dei ban shah pynshad kynting. Haleluya. Hapdeng jong ki jingeh ngi dei ban don beit bad U Trai. Amen. Ong kumba ong u Job, nga tip u nongsiewspah jong nga u im. Ong ba nga tip u nongsiewspah jong nga u im. Ka dei ka ktien ka ai mynsiem ïa ki phew lak, ki phew billion ki briew ha ka pyrthei. Hapdeng jong ki jingïakynduh jingïashem ka jingim, ha kum kata ka por ngin ym dei ban phai sha kadiang sha kamon re, ngi dei ban peit beit tang sha U Jisu. Bad da kaba ong, nga tip u nongsiewspah jong nga u im. Bad haba u Job u ong ïa kane ka ktien, ong ka Baibl, ha kaba kut ka jingim ka jong u Job, U Blei u kyrkhu ïa u Job ar shah ban ïa kaba u don mynshuwa. Ong ïaroh ïa U Trai. Uta u dei Blei jong ngi. Hynrei lada u Job u shah pynshad kynting ïa ka jingim, la kut. Amen. Haleluya. Kaba khatduh, kaban pyni ïa phi kane ka por. Kumno phin leh hapdeng, haba phi don hapdeng jong ki jingeh? Kaba saw bad kaba khatduh ka dei kane: wat nym khñium ïa U Blei. Ong ba nga Jisu, ïarap ïa nga ba ngan ym khñium ïa me. Peit, ngan pyni ïa phi khñium. Ka kyntien jong ka jingkhñium ha ka Baibl ka dei ka pop kaba kham khraw. Phi tip ne em? Phi da la pule Baibl, ka pop khñium ka dei ka pop kaba khraw bha. U Blei um treh ban ïalam ïa ki khun Israel sha ka ri Kanaan, phi tip kaei ka daw? Kaei ka daw? Khñium. Khñium ïa no? Khñium ïa U Blei, khñium ïa ki nongïalam. Ka pynlong ïa U Blei ba ïa kum kine ki jait ngan ym lah ban pynïoh bynta ha ka ri Kanaan, U Blei u khet noh bad u pynduh noh ïa ki ha ka ri khlaw. Sngap ha ba ïeit jong U Blei. Kane ka dei ka mynsiem khñium, ka dei kawei ka pop kaba U Blei u ijli bha. Bad wat u briew lane ka briew ruh, lada ïohi ïa uno uno u briew ba don ïa kane ka mynsiem khñium, i sniew tang ïa ka dur ruh, dei ne em? Dei ne em? Un ym itynnad, ngin ym itynnad te ïa ka dur ba don kano kano ka mynsiem khñium. Ngan ong ïa phi, hapdeng jong ki jingïakynduh, ki jingïashem ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Peit, te phi ïaid bad U Blei, ngan ong ïa phi, shuwa kane, shuwa kane. Haba phi la ïaid, phi la pdiang ïa U Trai ha ka jingim, phi la shakri bha ïa U Blei, phi la duwai, phi la duwai ïa katei ka jingeh. La katto katne por phi la duwai, phi la shah jingïeit ruh kumjuh ïa katei ka jingeh. Hynrei ka khlem kynriah na phi. Phin donkam shuh ban ong, Trai, isynei pynkhiah ïa nga. Sdang ban dumok mynta. Haleluya. Sdang ban dumok. Namar ba la tip kam dei shuh na no no kane, ka la dei beit na Soitan. Don uwei u briew jong U Blei, u ïalap ïa ka gospel. Ba lap hikai ma ïa kiwei. Ba lap. Te ba hana ong hana, ka lok jong u ka don jingpang. Shisnem hynñiew bnai ka thiah ha jingpang. Hap shu ïarah. Shu ïarah, la shu rai khoh ba i kti la kap. I ba rit bha. Hana kumta, shi kumta u leit program, leit kylleng kylleng, leit ïalap. Wan sha ïing da kynmaw ïa ka lok, ong, nga sngew ba sniew duh bor. Ong, kumno ïa kiwei nga ïalap, ka lok ka thiah pang ha ïing. Man ba wan da la leit ïalap, la don ka jingtrei jong U Blei, ki briew ki ïoh ïa ka jingpyllait. Ong, nga wan da kane ka bor, ong, ha kyrteng U Jisu nga wan da kane kajuh ka bor, ngan wan buh kti ïa ka lok ha ïing shibit. Hana u wan beit ha ïing, pia pia pia. Mut buh kti beit, kumba buh kti ba ïoh khiah ha tu por ïaseng te. Wan te wai, ba da ka jingpang. Da la amen kajuh. Kumta, shi kumta hynñiew, shisnem hynñiew bnai mutdur, kam dei kaba kai. Ong, ka don ka jingnoh mynsiem kaba khraw bha. Ong, ka don la kawei ka por nga duwai, A Blei, hato me don? Ne nga shu ïalap ne? Ong, hana lada nga ong kumta, ong, te kumno U Blei u trei pat de? Haleluya. U la buh shibun ki jingkylli, te u ong ba nga sheptieng ban kñium pat ïa U Trai. Haleluya. Ong, katba ïoh program, leit beit, leit beit, ka lok ka pang beit. Ong, da la wan ha ïing, jrem sa ïarah ïa ka lok, khru shi khru, khru shi khru. Kumta shi kumta. Phi tip, ong, ha kata kawei ka wan kata ka mynsiem jong ka jingbitar. Phi sngewthuh bitar, ka bitar kaba kynja mynsiem te. U briew ba la kylla ba mut. Ta ka daw ha katu ka por ba bitar kita ki briew jong U Blei ha kaba kynja mynsiem, phi lehkai hangtu, ym long. Haleluya. Ym long. Wan kata ka jingbitar. Shu wan ha ïing hana. Mar ba wan ha ïing, khlem ong shuh, kumno kmie phi sngew? Namar man ba wan shu beit, kumno kmie phi sngew? Kajuh. Te u nongkylli, ngai, phi ju mad em ïa lade? Da don ba pang, mano mano kiba ha ïing ba sem jong phi, ba ong, phi sngew kumno? Ba ong, la kham hi bad ïoh mynsiem. Dei ne em? Ba ong, kajuh. Ta lei te. Dei. La nang rit mynsiem. Kham pang ban khui utu ba ïohsngew. Te ha kata kawei sngi u khlem kylli shuh, kumno kmie phi long? U shu wan. Haleluya. Kata ka kmie ba thiah hangne hana, namar ba ong hana kata ka jingpang jong i ruh ka dei kumne, to ïathuh pynkut. Hana ban hala palat ruh ym long. Dei kren ruh kren mian mian. Pat thiah beit ïa kata ka mala kaba ar. Te ym dei ban haba ïaid ruh, haba ïaid suki suki ha kata ka sngi hana u la shu bitar palat. U shu wan, ym kylli shuh, ong, haleluya, dum dum dum, ïaid pyllun beit kumne. Hati, hati, hati. U khlem sngap shuh, haleluya. Ïaid pyllun, dum mak artat. Ha kata ka sngi ki shong khrat, ka khiah khrat ha kata ka sngi. Oh, pleng. Haleluya. Katu ka dei na u Soitan. Wat ïa lehroh ïa u Soitan. Amen. Shu ong, pleng. Baroh shi katta duwai, duwai, u rieh te u Soitan, rieh da phi pynpaw ka bor. Un mih. Ka long beit kumtu ba ong sa Sotham. Ïa kata ka dur blei thaw. Nei. Kaba nga blei kata ka blei thaw te. Mo te ka blei ba shu thaw te. Te kiba ju ïa mane ïa ka ban ïoh jingkyrkhu. Lei beit. Don utu uwei u leit duwai. Ko Blei, to sa kyrkhu ïa nga. Ai pisa sa ïa nga. Duwai, i mut i mat dam lang tu la. Tak i mut i mat kata ka dur ka tur. Kumta shi kumta, kumta shi kumta ha kawei ka sngi u leit duwai. Kynrad A Blei, to sa ai pisa ïa nga. La ïam first. Ki peit ki leh. Sngew shrai, sngew dam. Kat nang duwai ka nang ïam. Peit man leh kam shim da tau ding da wai. Tit tam tam tum tam u tit ïa kata ka blei phlur phlar phlur phlar. Hangta ka hap pynman ka pisa hangta kaba la buh hangta ba la khleh lang kata ka khyndew. Khriang riang riang tau. Oh, ka pisa. Baroh shi katta nga pan nga khlem ai mynta nga tit pynpra ïoh pisa. Haleluya. Phi ki jingtrei jong u Soitan ki long kumta. Amen. Ngin ym dei ban khñium. Te phi lah duwai. Kawei ka jingduwai kaba simple, Trai, pynkhiah noh ïa nga, isynei ïa nga. Namar ngi hap ban kyrpad ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Bad lada kam dei kam jia kumta, sdang ban dumok. Haleluya. Bad khadduh lada phi lah dumok ka khlem treikam, sdang screen ïa lade. Amen. Sdang screen sa ïa lade. Hangno ri hangno. Amen. Namar nga la ong ïa phi teng teng ka jingbieit jong ngi ruh ka pynjynjar kylla ïa ngi. Amen. Haleluya. Ko ki khun jong U Blei. Nga la ong ïa phi sa shisien, ngin ïathuh biang na uwei u briew jong U Blei. Une u briew jong U Blei, u dei u para khraw bha haduh mynta u ïalap gospel. Oh, signs and wonders ha ka ministry ka jong u, ba U Blei u ai kane. U ong ba u sa ïoh ïa kita ki kam ba u dei ha kata kawei ka sngi. U paralok uba ju ïa im miet sngi bad u ban ïalap gospel, u khlad para marjan te, u la khlad la ïap. Ka kmie jong u ruh tang katto katne la khlad la ïap. Ki paralok jong u shane ta kiba ïalap gospel ki la ïap. U ong ha kawei ka sngi, ka dei ka sngi ba leit duwai ban leh fasting, u leit duwai. Te u leit ha kata lum jingtep kein. Te u ïaid ha kata lum jingtep, ba nang ïaid kumto u ïohi khlak thoh hangtai. Iti mo marble iba rit bha, thoh ka kyrteng jong uta u paralok. Shu wan beit tur uta u mynsiem jong ka jingbitar. Wan uta u mynsiem jong ka jingbitar tur ha u. U ong naduh mynta ka mynsiem jong ka jingïap ka dei ban leit. Haleluya. U ïathuh hana, shuwa kata ba un ïoh ïa uta u mynsiem jong ka jingbitar na U Blei, wan phah duwai kita kiba kylla ai dawai ha hospital ne kumno kumta hana, hostel. Ba kylla ai dawai te ka la ring kyrthet kumto, te la ïap, la ïap thlep beit. Te ki la ïa duwai kita ki briew hangta, ki la ïa duwai duwai ka khlem khiah. Te oh, khot noh ïa uta. Paralok khot noh ïa uta te. La leit khot te mo u la leit beit wut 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 leit duwai. Ha kyrteng U Jisu ïeng. Buh swap. Ka ma la ïap te. Ym shah ïano ïano hana. Ha kyrteng U Jisu pynïeng ïeng. Pyllait mo khrom. U ong haduh saw san sien, u ong haduh da lehraiñ. Lehraiñ ong. Kita kiwei la i leh bieit, leh tai bieit. Hana khadduh u shu mih la ka mih noh bluit nangta, kata ka jingsynraiñ, kata ka jingsngewlehraiñ. Te to. Hangta ka next ha kata ka sngi jong kata u don ka jingduwai. Namar u ong hana, un ym mih shuh ha kine ki sngi, u la shu shong khop beit ha ka kamra, set kut ïa lade, namar u la sngewlehraiñ palat, namar u ong, oh, leh bieit, utu u khlieh kaba ïap, ka khlem khiah. Te u la lehraiñ hana, u la shah jingïeit, um mih shuh te to. Ynda janmiet u leit ha lum jingtep. Ynda u leit ha lum jingtep u ïohi ka kyrteng jong uta u paralok ba la khlad kham mynshuwa. Ka wan kata ka mynsiem jong ka jingbitar ha u. Haleluya. Ynda wan kata ka mynsiem ka jingbitar, to, kata ka la don beit ha ka dohnud. Bad u shu ong beit, kane ka mynsiem jong ka jingïap ka dei ban leit. Ha kawei ka Sunday, next kata ka Sunday, kaei kaba jia kaba U Blei pynkhreh khnang. Katba u nang ïalap kumne, u nang ïalap kumne hi ïa ka gospel, wanrah ka synduk hangne. U ong nga ïohsngew ïa ka ambulance kaba wiu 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 wiu, ka dang wad jaka ban ïeng, shiphang la wanrah ka synduk ïap hangne. Te u ong hangne la sheptieng. Namar da leh sa biang kumba leh mynshuwa mynta te, lada kam im te lehraiñ. Hana, kita kiba rah te synduk ïap ki la shu ïa ïeng ba lano wan duwai noh ban ïoh khiah noh. Lano no ruh khlem wai hana, shi kynta u kren. Hadien ba la rah ïa kata, wan buh ïa kata ka met ïap te, u dang kren pynjrong biang sa shi kynta namar ka daw ka long ba um nud leit nud duwai ïa itu ba ïap. Haleluya. Khadduh hana u ong sngew don pyrthei shuh leh kumno. Ong, oh, khot na ka worship team, wan sha khmat ïa mane ïa U Trai. Haleluya. Te la ïa mane, mane la duwai ba pyrkhat sia, leh kumno mynta. Ni te la jah burom beit. Ha kane ka sngi te la jum la ïeng beit lain. Te la ïa mane, ïa mane, ïa mane, ïa mane. Katba nang ïa mane, hana u la ïaid sawdong, sawdong peit na la. Te ba ïap te ban tep tap re te. Jur ayu. Ong impossible trai. Haduh nut um kren ong impossible. Ka dei te ka long ka bym lah. Ïa kaba ïap wan te lah. Ka ministry jong nga dei ka sa tron jong ka sngi. Te u la ïaid sawdong sawdong tu na. U nang pyrkhat beit nut ni leh kumno kein leit duwai sa duwai kumno namar ba la. Nga la leh shisien saw san sien ka khlem ïeng de ka briew. Ka khlem khrum shi khrum. Te hangta hangta. Katba u nang ïaid tang. Oh! Kham jam mane U Trai ïa mane mane. Ka nang hit kata ka jingmane. Namar ba ïohi ba ïap lei ka nang long mynsiem ki briew. Dei ne em? Hana ïoh bor tang. Peit kylla ba mut baroh. Bad phin ïohi kumne. Ba thiah ïa mane hap pynkhreh ïa ka jingim. Baroh ïa long mynsiem lut ki briew. Ïa ïeng ta. Haleluya, haleluya ïa lade lade te ki briew. Hangta u ïoh mynsiem ïa lade bok uta u shakri jong U Trai. Haleluya. Wan biang to mynsiem jingbitar. Wut. Shu leit kumto. Hei, nongïap kyrteng u Jisu mar um nud shuh ban kylli. Kjat kata u Jisu. Ïeng. Jar jar. Haleluya, haleluya. Na la ïaid sawdong te kjat ta kri. Ha kyrteng u Jisu. Wan mar kwang ïa ka kyrteng jong itai ba la ïap te. Jar jar. Wan biang na ka jaka. Ïaid ïa tu. Abit pok. Kñiam ïa ka kpoh ana pok. Ha kyrteng u Jisu ïeng. Ma u nong ta dei la, ta la kut ta dei. U nang phai ma u, u nang phai noh shatai. Ka ïeng ka kdup u. Wah! Haleluya. Kyndit pynman ïa kata hi. Haleluya. Haleluya. To, nga sa ïathuh ïa phi. Te hana, ka ïathuh kata kaba la ïap, kata ka dei ka kynthei. Ka ïathuh kata kaba la ïap, ong hana. Namar kane ka dei shisha ka don ka Baibl ma. Hana mar shen kynjat nyngkong ba ong u khot ïa ka kyrteng de u kynjat ïeng jot kyrteng u Jisu. Wan biang sha ka, wan biang sha ka kata ka mynsiem. Ong hana kata ka briew hana ka la leit kata ka lynti kaba jngai, kaba jngai sha. Namar ong uwei u briew jong U Blei na khyndew sha bneng ka jngai bha te. Hana ka ïaid marwei beit hana ka ïaid beit kumne. Kumne. Ka la leit ban ka dei ban leit noh sha kata kawei ka jaka kaba jngai. Hana ïohsngew dei kata ka jinghala nadien te. Wan phai biang. Ka khot ïa ka kyrteng jong ka. Nga la klet kyrteng ong, nga la klet ka kyrteng jong i. Te na ka sngap. Heh. Sngewbha khot kyrteng jong nga. Ta jar. Ïohsngew shuh namar tu briew jong U Blei kynjat kynjat mynne. Amen. Te ka ïaid biang na jap jap jap. Wan phai biang! Kyrteng! Khot kata ka kyrteng de. Kong ni sngewbha kaba kyrteng jong nga. Ka peit kumne hana. Jar, ym ïohsngew shuh. Te shibit ka bteng biang ban ïaid. Ryngkat ka dang phai kumne. Ha kaba khadduh ong, wan phai biang! Ka phai beit wut kumne. Ha kata ka khyllipmat ba ka phai, ka mynsiem ka wan phai biang. Haleluya. Bad mynta kata ka ïaroh ka ïalap ïa U Trai. Amen. Sngewthuh bad U Blei. Haleluya. Ym dei tang da ïathuh ïa uta u shakri jong U Trai. Haduh mynta u dang ïalap ïa ka ktien. Da ki spah tylli. Kiba U Blei u la leh kam ba. Kiba ïap ki im. Haleluya. U ong, dei tang kane ka daw u ong. Ha ka por kaba shuwa kata, u ong nga khlem khñium ïa U Blei. Lada ba nga khñium, nga la kut. Amen. Kam don ka bym lah kaba bat U Blei. Haleluya. Kynmaw ba ïa U Blei ka jingkhñium ka dei kawei kaba, ka pop kaba U Blei u jli bha. Phi hangne ka dang ïa phi. Kumno phi leh hapdeng jong ki jingeh wat nym khñium. Ïaineh bad U Blei. Haleluya. Sdang ban mane, sdang ban duwai, sdang ban ïaroh ïa U Blei. Blei un thaw lynti ïa ka bym don lynti. Haleluya. Haleluya. Blei un leh kiei kiei kiba khraw ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Ngi donkam tang ba ngin ngeit bad ngin ïaineh. Teng teng da phi ïaid bad ki briew kiba don ïa ka jingngeit, long kumba shu ïakren kai. Ri kam dei. Haleluya. Haleluya. Nga ong ïa phi ki khun jong U Blei donkam ba ngin ïoh ïa ka jingngeit. Amen. Trai un ïoh ban kyrkhu ïa ngi kane ka por kaba mynta. Nga kwah ba ngin ïa duwai. Haleluya. Nga khot kine ki nongïalam jingrwai sngewbha kham kloi. Ngin wan shane ngin ïoh ban ïa Rwai kawei ka jingrwai bad ngin ïoh ban ïa duwai ha kane ka por kaba mynta.